Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka reservation policy kam don jingmut khlem ka roster system, bad mynta ka kynti ka sorkar kan ïakren beit tang ïa ka roster, ym ïa ka reservation policy. U Conrad u la ong ba ka jingïalang ka kynhun sorkar Meghalaya Democratic Alliance 2 ka la sngewhun ha kiba bun bynta, wat la ki don katto katne ki bynta ba ki seng saiñ pyrthei dang pan por ban pule bniah kham bha. Ka reservation policy khlem ka roster system kam don jingmut, la ong u Conrad hadien ba la wai ka jingïalang ka MDA mynhynnin ka janmiet. U Conrad u la batai ruh ïa ka rukom treikam ka roster ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam bad ban thungkam, bad u la ong ba ka sorkar ka bud ïa ka jingbthah ka kashari halor kane. Lah ban kdew ba ka sorkar ka la khot ïa ka jingïalang jong baroh ki seng saiñ pyrthei ban ïakren ïa kane ka bhah ba treikam ne ka roster.